Kumshi benta ban continue kasap kisamla na kathan East and West Khasi Hills District ha ka jingile akai khunkti lani ka arm wrestling na kalyang ke East and West Khasi Hills District Arm Wrestling Association harangkat ka jingi lang bat ko of his district sports officer Nongstan baka district sports association Mairang ha ka jan mi jang kanyaw tarik nai luar arajar apusau kala pelong de ka jingi ko arm wrestling kabala ai kerteng kum ka third district level arm wrestling championship arajar apusau hapo Indo Stadium Jungashnong Mission Mairang. Shushu kathong jugani kalumpong kalong ru banjet yekirang ba kithayele kai ki pakham kansai ha ka jinga khunkti be kin mi khmat patch ka minglai games arjar arpasan ka ban salong shen hanong ba juwai. Barakani ka sngi la sakhi ka jingwan ban shimenta shitram de samla kin thai bat chinrang nekani ka than ha ka ba ka jinga khun laphia na ka jingkhia kilo na ka benta ki samla kin thai chinrang. Next bout, we're going to do to start for Rani Thank you.